Kajing kensting mat kajing bam sim kia ki nongnya arsaka bakentop ya ki kmegi kpa hakababun na ki kimju pen phong helmet ya ki hybrid kamtam hakapor baki lejbo bat south school kalapen long ya ka kenhun ka child friendly shillong rengkat ki samla pulie hakakhat pratare urisa araja arpusau ban pen long ya ka signature petition bat sam poster syaki nongnya arsaka haki benta ka nong ba shillong kata Don Bosco Square dan geti bat fire brigade. Hakani keski lai shimbenta ragi samla puli ke St. Edmunds College, St. Anthony's College, Indian Institute of Professional Studies, Martin Luther Christian University, William Carey University, Don Bosco Integrated Development Society Nalor Kiway Pan. Habakran sikilat pathai kubor ke Dr. Hazel Barrett Watlang, Department of Social Work, Postgraduate ke St. Edmunds College, ringkat ki samla puli kilaang, baka jingtmu ke program ke deban penslur ya ki kmegi kpa, bari ki nongnya arsaka baki deban pong ya ke helmet, kamtam bakin pen pong helmet ru ya ki hybrid. When you reach back to the okay, you reach here. Please buy helmet. Let your children wearing helmet. Why you riding? Wear helmet, no. Lingba kan program ni kuat ban penslur ni ki priu ba kin shim khia ba ki khun ki ti jongki kin thong ya ka helmet tang ba ngi ki banya ma mangar nganya tang ba ngi ki banya bengin pa helmet ni ki khun rut ni ki persan ni ki khna khlum ki ba ki kit ki di ban shim khia nomor ngi ki ba he ngi di ban ya dai ki khlum tang da ka de ka kamram ka jongi ba he ban shim khia ki ni ki khlum khna kin thong ya ka helmet kani ko program ko ditang ngit penslur iki brio bat ba impan ka jingnya sno alang do ki brio ru ba kinya sno alang ha kani campaign ba kini ki kena kita initiate ma na betaban ya dai kulung kena Wei ni kiri pat ba ulang bag jing persang ki samla puli ka kham I sei so banya ka basupen bana ha ki notification ba lepen kan mau ya ka jing ja accident ki brio ki bau itu ki bar sumen saw ai tang namar ba kim phong ya ka helmet kani ka jingyada banlai negatif saw kolong ka badon kam maka menta ngi ki banyak arsaka kami na bun ki brio menta kenya kiara ki kom don helmet ai emo I ma ke bangayu iman la kasni nang ni ngi basa laban stai ki ba accident ki bekelon we pa jong we kena sko we lang mat ini ru la syak tenra ke ima ke mo la dam protection ngaru ngala ngati ban syak tenra sisin nadian nang kit ki kon tum ni syak tenra ka we kali bawan nang tai nang ni kema ngadon tang ka we ban ong ba kembangi ye je ki kon mo ngi kwa bakin long safe berbuat dan ini ngakentu hi ke pai ba makin penon kami ke hermet nang ba kibar barok hi ki basyong apa ya saka kin yo jingada kali yang ki polis department ro ngak saude ban kentu ye ki ba kin sim khiai kini ke bentam ban like na jing do ai kin sim ma kadra ba njur ke timan saw se bala ban ban ra ai jing anna ke hermet mo ban yada hi berabor ki so ba kalang kemudian kami bat na kali yang ka Solkaru kan sinja ban tentu ya baru di penon kami di Arska bakin tip ba kalong kebetulan kamu do kata-kata because you are driving two-wheelers, you are not driving nowadays. It's mandatory that when you drive four-wheelers you have to wear a seat belt. Even your partner who is sitting next to you, they also have to wear the seat belt. But while driving a scooty, people they forget that. So it should not be the way. This should go in a proper way because child safety comes first. As a parents, it is our duty to save our child. So I request each and everybody should give their child help. Thank you so much. Thank you. Thank you. Which you are 500 would be better for the awareness. But that is according to the law. Yeah. It's not according to us. Yeah. But so, for Shini, it's okay because everyone cannot, like directly afford it also. Campaign is good. It's better for everyone. And safety is must. So if you wear a helmet, there are maybe 80% more chance to, if the accident is there, then 80% more survival chances there. Yeah, it's a good awareness for people, and I do appreciate the campaign.
Thank you. Yakni ka signature campaign ni la sedang mentah kasih de ngidan saw group de ngidan hapok fire brigade hadhan kiti bat hang di hadon Bosco Square ke dan R group. Kini ka signature campaign kalong ba ngin sim ka jing kersan na kipat ba halor ka jing singau ka jongki yakni ka jing don kam ban kan phong helmet ikina. Tenakan ni ka signature campaign le. Take ke pati bapin na hadin bapila ko lagi ka jingkersan dan pat dalam bagas signature. Yakni ka signature campaign ni la dap ya keren bat isa napo ka agency ka jongi. Yakni ka signature campaign min submit ka department ka ba pet yakni ka liang nomor lemba ka jingkersan ru jongka SCPRC ni yo ka jingkersan nomor ka ka wena ka body hapo ka government ka bala ban yarap ini hakum kini ka program ka ba mengingi le. Atau kena orang tang mentah kasine nang yep tang su. Kini ke program ke bamangi ki kena ni lasim kan yai beteng hadu ba kan ngindio i ki pat ba kila kelas sisa ban phang helmet ki kena kan yai beteng bet nang ni sakmat ya kini ke program kini ke sinjam ke manikong bat kan nang yai beteng ru. Te kai ke bat yo i pan nak respond jong ki people naki breu lo ke jing pensu jong ki nang ba kan ki awareness apa. Halor kini ka awareness program ngayu i baki breu ki kloi bat sngap yang ki kena ha bangi persang ban ken dia ki bat kumjuru haba ki don ru ki polit ki bakloi ban era bengi ban ai lang kedi kaman kedi kadang ban kesan yang halor kini ka program bat ke response lagi pat ba kalong positif bat ki kloi ru ban sange keniat ban pelat por na bentai ini program sini. Itu bi dia ini kamtam akbar high school kamtam ni gun ki kena school dai kamtam lagi elementary tim dan wat ka hina to ka ek ba people sio se ki pa ka ek ba ki response ki kidan ki bampan pham helmet mo ki kena hande dan ka response jungi ka dai ba kile se yo kim dan ka helmet la ne ka jingker ki ka jongki hande wat kata ru ngim dan hab e ban ang ki le se ngi dei tang bang supun sotho te ngi supun a jing mot ki ngin persang ban kren ki halor ka jing dan kam kan ne ka jing pham helmet Tinyo idan ro kejeng trelang bat ki traffic police eh. Kalau kini yang jokir kumlo ki pensiun halal ka mereka petition ke bapilan. Na kaliang jong ka Shillong traffic police ngidan ya kani ka jingkersan ka barat ba na isa ke prasad hakaba ikloi ban yarab yangi bat ikloi ro ban pha ki traffic volunteer ban volunteer yangi hakadi kapor. Na benta ka jing singan jongi ki khana kan. Takadon am ka time limit kolak ka signature. Ka time limit ka don sa namal ba nilasdang na don minta kasni hi kini minta kasi nile ha kini ki jaka lai jaka kata kalong ha Don Bosco Square hapo fire brigade ba podan kiti hande kini signature campaign tentang yai beteng shaki colleges ki bakher but shaki Shillong ki bakher but kini kan yai beteng hadu a third week of November. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya